kasamla ibalari hun malai kabalong ru katrai bat kanong seng ya kabran kini hu kan salai ban simenta ha kalampung pini riam tanrai ki chan bathai ba pumandur hi kaban salong hanong ba New Delhi kumga creative director jong kabran kini hu kabadon ya kharkhana hadrai nong tulu katei kasamla kan long kabaning kong du na preng ki pat ban le simenta ha ka FDCI Lakme Fashion Week ha New Delhi ban pini ya ki riam tanrai bat ki chan balapunondur kaban long ha ka absan trik luber kan long ru ka jing sarong ya ka themri boy hi bro ko wei da ka jingle simanta ka te ka samla ban pen pau sha ka parthe ya ka riam tan rai ka thain diwan ka rai nong tlu ka ri boy bat ka jela hi bro ko wei kani ka brand ka de ka ba pen mi ya ki eris designer wear ka ta ya ki jani india ki ba design ki bala pen mi da ka ba pen kam ya ka kom thain bat shat rong pen rai bala pen hiat pateng na do man chwa ha ka dong bat thain jongi harai nong tlu kum ka wei na kilat ban kentiu bat ban sapriang ye kanega brand bat ye kanega kom time tan rai na lai ju shim benta ha ki show ki ba per ha ki snem ba le bat menta snem pat na ingo yo blay bangala shajet ban le i ki ni ki jan design ki jonga shaka FDCI Lakme Fashion Week bat kanega show kan long ha ka apusan tarik March ha ka por khat ar baje man si ha New Delhi lumba ka je shim benta ka jonga ha kanega show man yo ya kalat ban pen pau the om tang ya ka sap ka jonga Nrei ru ya ka sapat ka sat tunrai ha ka thain bat wi rong ya ki jan India ka badang don badang im ha ka snong dibon umden bat ha ki we ki snong harai nong tlu bat ki we ki jaka ha ka ri bhoi district bat ha ka jilla meghalaya hi baro away